Haga jingle kai parlok hapring ka Napoli Persia ka Aris. Haba pai syang ka jingle kai ka Napoli ka khur ka dam job. Hadin bagalala aban pelimsuk ya ka Aris hadu enreu la ar. Haga jingle kai hapring ka Everton Persia ka Newcastle. Haga dengan jingle kai ka Everton ka khur ka dam job. Hadin bagalala aban pelim ya ka Newcastle dalai la ka wai. Haga jingle kai hapring ka Arsenal Persia ka Como. Haba pai syang dengan jingle kai baro artli kenhun kia khai ta marshi gol. Hadu bukot ka kentai peu minit. Badai hak penalti shootout ka Arsenal kalala aban pelim ya ka Como da sau lalai. Haga jingle kai hapring ka Manchester United Persia ka Leeds United. Haga dengan jingle kai baro artli kenhun kia khai ta marshi gol. Hadu bukot ka kentai peu minit. Badai hak penalti shootout ka Manchester United kala khur ka nam job. Hadin bagalala aban pelim da san la sau. Hagway par kecing lekai perlok hapring ka Deportivo Persia ka Real Madrid. Haba pai syang kecing lekai ka Real Madrid kala khur ka nam job. Hadin bagalala aban pelim ya ka Deportivo da shigul lanon. Bad yang ngi shigul jong Real Madrid la yo ban tiap. Haga minit ka ba sau peusan plus way ling bau dias. Haga jing lekai Super Cup hapring ka PSG ka beri ka ladu jong ka Champion League Persia ka Aston Villa. Kabadai ka ladu jong ka Europa League. Haga ngi jing lekai ka PSG ka layo ban penki jar ningkong haga minit ka ba arpeu ling ba war skelia. Henry Hashua ban kod ka kela step kata haga minit ka ba sau peusan ka Aston Villa ka layo ban tap ya ka gol penia khaj ling ba matcho. Bada ka kela minit kata haga minit ka ban riu peway uduwe layo ban tap ya ka gol pentam naga benta ka PSG. Badai lama ka gol kirang lekai jong ka Aston Villa ki Khlem la shu ban sikul yang hadu bukod ka ching lekai. Haga ba ka PSG ka la khor ka nam job da ar la ka wei. Badi ora ai ka nam la du jong ka Super Cup mentau snam arah jar ar penriu. Bad ka PSG ka dai ru ka klub ka beningkong bani ora Arsene Lenter ya ka nam la du jong ka Super Cup na du snam arah jar. Haga jing lekai League Cup hapring ka Inter Miami Persia ka Lyon. Haba pai syakar ka jing lekai ka Inter Miami ka lamat biang ya ka Namrem. Hadin bagala syak pelim hakmat ka Lyon dan Laila ar. Pada haga ka jing lekai Messi lawan pai biang syak kenhun. Haga bau lami madan hadu ka kelamin. Baleng bang ka Namrem ka Inter Miami ka ledu benrung syak knockout stage.